Ha ki jing syakri ki bobon bara ki kam ki bobon ki badon ha kebalang ga jongi ken thop ru ya ki jing trekam ki ba phe ya ki jing pule ki ba phe karon kam ya ki jing yai ne ba ngila ban poi shekathong jonga jing jog nên con nghĩ qua ban pe ya kini ki artli ki kintien ki badan ha kani ka mat pedeng la khot ban long bayai ne nên con nghĩ pe ya ka banta jong ka jing khot manu ba khot nga so kman sibon ba ki badan hang ne bar khot dai kita ki bal khot ka jing khot ka don ka jing khot ka jong blai ba phin don ha kani ka gun hon jong ki bangai ba ka jing khot ka ba ba de ka bal khot na ka jisi khaji conference ban wan sheng ni jing seng baro ki jing khot phile priang bat pia don man dang ni han rai ka ba kong santam na ka jing khot bar khot kadai ka jing khot ka jong blai yang i wei pi wei ban priang ye ka jing shisha kat kum ka tien ka jong kata ka jing khot ka ba kong san ba ka bran kam cham na ka jing khot bar don si bon ki breu ki ba kali ye ka jing kali kam tam ki ba don na ki wei pa jing ai kyo ha to ye pi la khot ban tre ka kam jong blai ha to ye pi la khot ba phin long ko mo pastor ane evangelist ka jing khot ka jong blai ka long ya ki breu bar han rai ka shong saha kita ki breu ki ba ai ya ka juba na ka ta ka jing khot na ka jitu khana yung Jesus Christ ya phila ban shem na ka gospel kat ku Matthias ka nong ba apuar ka khot ka khat saw hang to ka kran chipang sibon la khot bat khindiat la jit ka ba mon ayu ka re ka jing khot sibon la khot ha ka re ka jitu khana ka ba Jesus Christ jitu khana ka ba long kum ka phashi ka re chipang ka jing khot sha ka jing khawai shong kuren sibon la khot ha ka jing alap e gospel ha par thai lapan benar bala khot ki breu ban priang ye ka tin ka jong blai ban sha skor ka jing shisha han re ki bajit pare ki don tang khan dia ka jing khot ka dei ka kam ka jong blai ban ka jing jit ka dei ka kam ka jong breu naman ublai ulong uba don akor ju pun bor ya noru ban priang ya ka jing khot ka jong da ka jing it da ka jing siau lam bat da ka jing it ba jeliu ka jong ke bolo kloi wot ban pha ya lo jong khon ban yak na ban jong i u khot da ka jing it u ya wer ye wei pi wei baro ban priang ye ka jing sha kat gom ka tien jong ngade wei na pring kita ki ba bleu la khot kat ba da khana rang le high school u khot leng ba ka tien ka jong ba si bon na preng jong pi u bleu la khot ki pi don na preng jong pi ki bla khot ha ka jing long temen pa ka jing long rang ba don rot na preng jong pi ki bla khot ha ka jing long badang khlong badang khana phila priang ye ka jing khot ka jong blai kane ka jing pule ne ka ong ha ka khot ka ba ar pu ar agar khot ka ba khat sao na ka gospel ka ku Matthias ar pu ar ka ba ong kum ni na ba bon ki long bala khot han rai khindiat balaji han ban se sin ka jing khot ka re ka jong blai ka juba ban priang ye ka jing khot ka re ka jong i wei pai wei habaran ma kli ni ha to ye phila khot ka jing si shan ka long ba yo wei po wei breu bar khot ya pur thai la khot yo shak hima ka jong blai ban priang ye ka jing si sha kat kom ka tien ka jong blai ka wei ni ka jing khot ka ba blai khot
Kalau anda ke bapa ia ke syakrijo. Banyak lap ia ke gospel. Hakeleng ke pertai. Ni barang ia yot tip ia ketua kajing. Keren nak ba Jesus Christ keren. Hak jadi bar kejalap ia ke gospel. Apsau katsau. Banyak ke gospel jong hima o yalap hak pertai baro. Kata kada kajing kot ke jong blay yang i iway piway. Ban priang ia ke gospel jong kajing pening ke jong. Bat u paru ia ke syakri jong. Kibla jid jong. Ban kot ia ke beriu. Nak leng ke pertai. Nak jak ketien jong ke pertai baro. Bat nak kenjaj. Ban riu bar khwait. Ban wan siya kajing sisya. Ia katang ia tip. Baro kum ke Adventist. Na ka gospel ka kum Matius kunong ba apupra. Ka khot kat kendai ka bong. Naman kata kain to ke da lek nok mapi. To pelong senrani ki ban riu baro. Kata ka kajing tipu ka jong blay. Ban pelong senrani ki beriu baro. Handai kajing pediang kalong kejong. Kadai kejong beriu. Kamdai kajing penbor kejong blay. Kung mengikan mau hak kitab dong Joshua ngene sepuli hak ni ka Sabbath school ko lek no. Bau blay nang bau Joshua wong. To jit pia kani kasni yano pin syakri. Kata kani kajing khot kejong blay. Usu khot yang i banjit man soba. Jung muslia ia ka bor jingjit jongi. Kata kani kajing nak sebon ke jong blay. Kadang gawai ke parlok kani ke muslim. Kau haba ublay utaw nga uklam pan bor nga. Uklam pan permission nga. Nong kum nong pan permission na pi haba pimpat don. Utaw syua ke nyepi. Barhadin usakhat nyepi. Lapin jin na em ban syakriyo, ban ijo, ban don ringkat baru hakima ka jong. Ban mentau khat leng baga gospel jong ka jing penim. Kane ka jing khat jong blay. Kam kot tang hang ne ha perthai. Ka jing khat ka jong ugalong ban pen em yang i syakibam jukut kibam jukut. Ka jing pu ka jong blay. Kalau ba wai ru bri dai ban jot e. Lar pi pule ha kita eskel no ba fly tu wong blay. Wong am dan ka jing soba ha ka jing yak jong bangman. Hanrai a baro ki bri kin wan sya ka jing kala ka bamot. Ban priang yau jisu kum no pedem bang no sispa jongki. Kata kani kajing khot, ba kajing terang, ba kajing anut ka jong blay. Hanrai ko mga biang mane, jung muslia pat. Ia ka mon sobha jongi. Uai hangi, ia ka bor, bangin jet lai loy, langin pediang nem, ia kajing khot jong. Ai ngo yo blay, ba pi barok pi pediang. Ban nga khot ru, ia ki palok jongi, ki badon syakiyeng ki sem ki jong pi. Ban pediang ia kajing khot i ki jong blay, ka bau khot na ka bata jong pi. Kenang bula ban penim nya piru. Lara pempat pediang yau Jesus Christ. Kadai ba pin pediang yau namar umman ba piru pin jotno. Kum umman yangi kum taru ya pi kalong kum ju. Kabenta ka ba arpa. Banlong ba yai ne kamut i. Hakoi ka por lai kan do i baing. Ni syong sai ding hak saula dei potlang. Ni kran sepang ka jing sisana ka tin jong blay. Handai yong idon hak wei pa jingai. Yong naman ngadai banlong buyay ne. Nama uji suwong. Tang utau buyay ne hadu ka bakut uban lai im. Ka jing yai ne ha ai ka jing geli. Hatung yai ne ha ka bakum no ka jing yai ne. Hatung nyai ne ha kajing bakla. Habau chisu khat yangi syak kajing sisa ka tin ka jong. Utmur bangin nyai ne ha kajing sisa kat kum ka tin ka jong. Bangin nyai ne ha kajing bakla. Sai senan ban biang. Yang ala khat syak ni jingai ha ka por bangarang song class 10. Class 9 class 10. Ban ngarai ban nyai ne ha kani ka jingai ha kajing sisa kat kum ka tin jong blay ka bangayo. Hoi wat ki khulung kena ki benahang neru. Pidan ni ka bor mon banjie. Dan na preng jong pi ki balakha ha ka jingek Adventist na do bedang ret. Pidang dan hi ka bor banjie. Ba ka jing don jong pi mentahang ni. Ka dei ka jing jit jong pi ya ka jing khot ka jong blay ngala balong kum tar. Inong amen.
cái gì giết trong phi ban đơn hay cái gì gì ngày cái đây cái môn cái trong play bala khát gì phi apa Ukraine sebang cái gì này cái môn ayu cái vậy này cái đào cái bukong san cái balai bang long Adventist cái long bang yo ya cái gì long bayai này cái trong play ublay jukla ha cái siêu Jacob ông tăng cái sự nhiều trong cái gì cái la ru phinom siam Alpi phai ban nga na ka si jong Jacob. Hang to pin siam ba wong batang ka sniu jong ka jing kelaru hau blai om don. Ini phai ban nga Jacob. Kal nong ka ben gong. Ka khat bakhan riu bat khat nhiều. Ngan pule tang khat bakhan nhiều. Ka jing ai baro ba ka jing ai ba janai baro. Ka jing ai ba bha baro ba ka jing ai ba janai baro kalong na Najrong, kebon hiam nak pagi jing syai, baru uba omdan ke jing kelasyu, lemne ke serniu, ke basyat dah ke jinggal. Kino kita meji hikai, kibau blai wa ai hak tin jong, kim jula ban kela lano ru, bar onom syam wat tang ke serniu, jong ke jinggal haki. Hak kitab Malaki ke nong balai, ke khat gaban riu, Ukraine ni ke ju. Si pun ba kit khat ha Bible ki ba Quran nya ka jing ne ka jong blai ko mun yo sngaw ru na ki to ki jing kai ki mun yo sngaw ha ki ni ki por bladap mal ki nong balai kit khat bun riu na ba ngau trai ngam ju kla wong blai ka pan i ka jing ne jong na mal ka ta kan ba om sham la bam do no epi ko pi ki khon ujan ka jing bam kla jong blai ka long Habau bu ia ke afsa bentai sini, kane be afsa bentai sini, nadu basdang kapusai haru mentah. Habau bu nyau sini sitayo, kane be nyau sini sitayo, om don bala pengkelai kata. Wala ada bon kibri ke bala persyang man pengkelai kata, hendai kim sebelah. Kaya ini kata kaji handphone, kabau belai bu. Sang kali ki ayam makasi senam, kim juga lah. Kata kan kaji ini jong blai, bat kano kamat jihikai, ka doctrine dari kaji hikai tenrai, ka bau blai ulai, nado ka kita, nado ka pojong Adam, ka em, nado ka pojong Abraham, Ishak, Jacob ter, ki Ishak, ki Johi, bat kim jula ban kela, pitep kajing kela ka ditang ka ni kawai, kajing kela ha kerkom kenyai ya kimra. Namal begitu kijing kinya barfat kilong tang kesengiu yau Jesus Christ. Hendrai kamdai kijing telah. Kito baro kini tang kesengiu jong kajing tulpa siapang kajing yak jong khol blai Jesus Christ. Kilong kijing penpau ke bisisya. Hendrai kiwai kijing kai barfat kimla ban kela. Ulong ublai ubiyaine. Kata kadi kadau bukongsan balai banga ngajiet ban don ha kani ka jingai namar ha bang yoi ya ki ji kai ki jong ka bang 7 day Adventist ngam don jing artatin ai ru ban ngam don dawi ai ru ban keli jing keli lane ban gale pusat namar kawai pakawai ga doctrine na ka jing kai tendrai kilong ki ba back ba ki ba ranti ba nak tin jong blai kapan i ya ka jing bam jukala jong blai Hendrai la dadan kano ka ba ikum ka jing kala kari ki jing bam sung thu jong i Gibril. Ka jing yai ne ka jong blai. Ka jing yai ne jong uban sumar su kari. Wat i Gibril ki bersniu kano ru. Upan pau bai ka jing i jong ukum ju. Na kata kadau si bon Gibril kim sung thu. Kong wat ha ka jing yai ka bangadon blai ulai asbut na kata-kata. Miu i kata ka jing gerhu ka jong blai. Si syau gerhu entah. Uji Ukraine ni kata harga gospel Matius kat ku Matius ku nombosan kat khot ke besar-besan hang ni wong kum ni ba phin yo long ki khon ukpa jong phi uba habneng na ba upun mi ikas ni jong u ha ke besniu ba ki ba pha upha ru yo slap ha ki ba hok ba ki bam hok kade su ai tang is intense berit ki ba pen i ya ki jong blai ju kala ka jing i jong u i kum jo Lapi mana ya mau ni udeng ni no ikum jo. Kajing ijong u kalong solansar ya bar. Hendrai kat ban pen em ye pi. Kat ban pen em ya nga. Ka syong kajing jit jong i pada.
Lanang iman nem bau belaun pun imnya. Bau belaun riun sumar yang haduk kata ka pertai bertemai. Kasyang ha kajing jit jongi kumula ong mentan ulah sebennya barok. Ha pipek delay. Ni badang syuan syadkhar kajing gerku ka jong blai syadkhar kabla isyir kai. Kajing ruspak jongki kabla isyir kai. Jing bagi tai bejrong kisyong de kibreu ruspak sudah. Ngisa ha kaying jong kipalok jongi kabarong ka 3 BHK shot kasyong dos keluar ni sinong ni opisa pang tiher kumta ngapain yang gerhu ke jong blay ki kabala pala kiruspa kidak kibiang ladan gapor ka bang asau bisni kan biat handrai ha gabakot ngam bisni syu eki dasau ej penbaniki ya kajing bahas bon ke jong blay ki nama ublay ulong ubam jukla ulas bon ki baro ha kawai kaliang ngasngau sen ai penban ki baki yo ikini ki kai barhoi tang sipor barkin sadu no eki baro so sen ai ngala persyang ro berpersau tho eki siapa kajing iki jong blay ngasau kemana hadu kata-kata hapor bagami na ka Berla Planetarium kemudian Kolkata. Hanto kiala plan om day tang siapang ka science. Kikran ro siyang ublay. Kita perlu bat nga kibayalik lang ki Hindu. Nglami nang tang kran suas pang jongki yaki haki siapang ublay. Ubat hawi ka bedang berkendau. Bat nga suhun jerut anda palami nang tu na planetarium. Kapan i yaki klor. Kiba pon setap satu bedang. Bat hak kata kajing keren ong. Baki ni barfat kimlak bersyumihi. Kram dadon unong sandur riki. Utau de ublay. Ani nga suhun jerut. Dan amut tarai sulit pekai. Henry kalong kajing alat ke bakrau. Raya i kajing mam kelajong ublay. Penyai nanti. Yang kajing tau barfat. Hang teh set beneng. Haduk kering khidmat. Om syabladon kajing kelumari airu. Haduk mentah. Penyai ru yang kajing im jongi iwai piwai. Kata kada kajing i ke jong blay. Kabau lasbon na kabenta jongi ba. Handai susi. Badan kibri ke mesim kabu ya kani kajing bam kala jong blay. Ya kajing i ke jong sbon ke jong. Kiperan kamba kala ya kini kigentin ke bau Jesus Ukraine. Bau ta ubiyai ne hagadu ke bukut. Uta ubon lagi. Ya ne hakanu. Ngire benyai ne ha kajing i ba kajing sisa ke jong kat kum kaktin ke bula ayang i wai pi wai. Kata kali ke kamram jongi ban ya Jesus Christ. Kajing ini jongi kumpi Adventist. Haswa pengin rong siya ka om jong kajing pembaptis. Yang ini lah pak rakti. Langi pedang na ya kitu kikalai tali kinyete kular ke jongi. Hatongi ay ne em hakitu kijing rakti jongi. Haswa bengin like siya ka om jong kijing pembaptis. Lakhat yangi ban yai ne. Haki kular barfat ki bangi lo kular hakmat jong blay. Barakmat kabalang, barakmat kibril jong blay. Mentang suka ban pengemau ya pikan biar na gitu. Kiran kalai kali kinyete kular ke jongi. Ublay khat yangi banlong ki bayane hakita nyete kular jongi. Kawai ne ki ta kular jongi haswa pentangi ki khon jongi ru kalau masih kaya ki mestap ban menni. Habatia baba ki. Kata kadai ke jingai ne jong wai pu wai ut khat barang bodai bandon ya kata jingai ne. Kumbau lo kular hakapo ba pentang ya ki khon jong u la ne ki khon jong ka. Banyak ini hak dihikai nak tin ke jong blay. Banyak ini hak bersumar koi yang kesisa betul. Hak bayai ini hak berpenpai hok yang bersipau. Bagi jing aingu ke jongi. Ki mengelar kular hak itu kesini haswa bangin rong syakal jong ke jing pembaptis. Nas ngau yo blay nak beta jong pi kat ni. Pilong ke bayai ini. Hoi ngam tip ya ke jing simat jong pi.
Badhangahi iwai napi nganyau ko mapilay ki angel mat jonga. Sipang ilade tengah tip bangam dei kumta. Rai sipang jong pi na bangam tip ngai kan bet bakide ki ruhut sudah ke jong blai. Na bangam tip pide ki. Pile ayu sabari bat sabapau. Nas kau mu bet na ka jong pi hakmat jong blai. Na mar ba pilong ki biai ne. Haru kani kelima. Ublay na khat yani. Ban kersan ye ke kam ke jong. Da ka jing im ke jong. Da ki tin ke jong. Bat da kur komle ke jong. Ban kersan ye ke kam ke jong blay. Da ka jing pen phai ho ya ka besipau bat ban ram ru ya ka jing ayu ko ma tho kitab jong mal ki ke long balai ke khat besipau. Bat khat wai. Ka ublay khat yani wan lam ya ka besipau. Ngara ti. Ban long ki bayai ne aru. Ban ai ki jing ai ngo sobha ke jongi show play ko ma tho pol ha sti ba a jong u she ki koren kal nong khandai ke khat ban yau. Wong ban ai da ka mon sobha da ka mon sim ka bukaloi. Kini ki dai si benta na kata ka jing ai ne ka jong pi. Na kata ka dau ba ka balang 7 Adventist and Reconciliation Janja conference. Kala ban im ba ban long kum ni. Kare na ka dau jo ka jing ai ne jong pi u blai na ka khu yi pi. Malah kekelemat kau pi pen payok ya ka besipau bagi jing ai ngo jong pi show. Bon sen ngilong casual ke mong timpareng. Ni subuh lah kabo. Henrai dan wai ubreu ba ajing mo duang. Balai bangim le duai ru abang yawan ra ya ka besipau bejai ngo. Oh atrai simpen kami kini ni jing ku ke jong me mana aya. Duai hala ka mesim. Ndai ban bios ngau gibreu. Wah try malah kerku yang akan ni ngapen pai kan ni cakap ke jong mi. Kendang ba the gospel jong jipenim kan yar ban kan pur sigi benta ki gendong ke sirot ki hari kasi jentia ba sekeleng ke persai. Na ka benta ka jipen em ya ki wai ki mensim. Kata kan ki jingai ne ke jong pi. Bana ka dawo jingai ne jong pi. Ni yo i ka jing pok ka jing ping jong ka balang Adventist hari kasi jentia conference. Barang pengilat cedekar kerok bahasa ni, yang ni siapa yang kata? Kajian ni kejong pi, kalau kejong kersan ke bakrau, na ke bentar ke kam kejong, hakan ni ke bentar. Si bentar na kejong ni, pitip kai kejong ni, hak kasong man. Itu ni way sentence si bawang kami, hak poetry. Love is not love, which alters when alterations find. Kajing it kam dai syuk kajing it ka bakala ha basyam ya kada au ban kala. Kajing it kam dai syuk kajing it ha bakasyam ya kada au ban kala. Love is not love which alters when alterations find. Kare poetry nhằm kan mau nong tho. Ha kajing syong kurem. Kawai naki jeng ya tek kular ke jongi bo blai kalong. Kam tam ha ke tho syong kurem pia tek kular ha ke khwat ki saki ke bobon ban long ke be ne hado ke jing yap ban ri ban sumar ha ke jing kot jing khia ha ke jing pang ke jing sitom ha ke jing dok ke jing rudu ha ke babit ke babiang ban em hado baka jing yap ke penyakhla ha to ngi ne ha kata ka je kot ke jongi. Hato don kanya pelaksan sieng haplang ke Adventist. Don hateng hoi. Siong si ban siong kum kata. Ban kam dai kanya temu ke jong blai benjia kum kata. Hakilong ying long sam jongi tong in siam ne karai. Balai tang ne karai ke bas kam sisya. Ke bong jia ka bajia long ka balong ngan nyai ne bai lok jonga hado ke jing yau. Ka jing ne jongi silok ka kut ka jing yau. Hendak jing ne jongi bo Jesus Christ. Cầm đòn jingkot. Amen. Cầm đòn jingkot. Balong ki bayai ne hai ka tin ka jong blai. Cầm đòn jingkot. Ho chi sha ki bobon hi ki breu ki perkharu. Ba ka jing I jong ki kanyai ne se ki bam jukot ki bam jukot. Ni kwa ba susim nuksa khan diat na ka jing ne jong ki breu ki balai menor. Hai ka po jong ka Bible. Nya pek nuksan na ujub life way iwe. Ujub wong kum ni.
Kadai kajing simrai kajong. Kajing simrai kajong uban long ubril uba shida uba bet hagar komperhat perdan. Wangal pelong jutang balaki kmat. Kumno ngalik mi ya kesama. Wangal pelong jutang balaki kmat. Ulihat tek jutang balaki kmat. Bangam day ban liak lor syanu. Hanrai bagajing i jonga kene hiba ilok jonga wala itim na ne kan kumlo. Pikin mau jo kalau jong ukong tim no yu play yap. Wo em pakan kum kababi. Usnang ya ka wong pakran kum kababi. Hatong ipdiang na ublay tang kababhas sudah omi kabas neuro. Ngayon iya kajing ya ne kajong jo. Hakane kajing em kajong kum brio. Bau long sisa ubiyai ne nama ulabu long jutang balakihmat. Ula pelong jutang balakadono bau syakri ublay babun id ublay nama ublay long bau omdon briu bekat ujob. Uyakob bau Lucifer wong hato meni iu briu jong au ubiyai ne. Ujob syaitan wong kumno ngantip bau dei sisa ubiyai ne. Wong to tes yau kai kendiat. Anak yang abang tes you, bantau you kata rajur jonga, lara udai sisa ne em tau berjana. Bau belai wong to, le kata, tak mengatip. Bau dai ubajana sisa, ubiyai ne sisa. Lah hakaduk kegeduk, hakapang kasitom, ubiyai ne banga bangin siu iu job, hakapertai bertemai. Nama ubiyai ne sisa haduk kebekut, ispun i tangan ni kau gerfat. Siapa ngajian ne ke jong job. Wong ngala pelong jutang balik hikmat. Kata kamu ngala pelong jutang balik adonut. Bang nyai ne baru play. Lada kajia kat bajiaru. Namar ngatip. Bau no pediem jonga UM. Bang ngasak miyau dari jong hikmat uang. Ha kitab jong job. Ha bagi keren siapa ngajinya. Bursin ya keren ya kena kata lu. Kadang nyai ne ke jong job. Bau nyai ne berkata ke jeng kerman. Berkata ke jeng kemi nanti. Bau nyoi yang no pediem jong Yesus Kristus. Amen. Mangir gini bandannya kata kajian ini kebukum kata. Ban perkat kemujo. Atrau play ngan long ubacana ya kemat jongmi. Kada itang kajing jiet mah. Dah kabor jong pi pinumla. Ban long ubacana. Dah kabor jong job marwai runumla. Ban long ubacana. Ushani abad ha kabor kajong play. Dah kabor jong mesti berkhod. Kikin mau yo Joseph. Lapan syaiu in pai ngane kitab Genesis kalau lap kendai kadikot kaba kendai hang ni Joseph uang kumno kumno te ngala banle ia kane kaba baman banle pop pesya yau blay karai gajong Joseph kalong ba dai banle pop pesya yau blay kadikarai baru yoru ya kebolong bau mesti berhut. Ban em ya kata karai jung. Bau nom le pop persyayu blay. Hakano kanu kebentar. La kalong hak syongha syongman. La kalong kejing it jong uban mane baban cakriyo. Usyam ya karai ke beskem. Karai ke bam kelas yu. La pipai kejing em jong Joseph. Na duk bedang kena. Ulong u kena ubariu blay. Buba it sida sisa. Yau blay na duk kedonut. Uyai ne wala dia ya kumumrau si Egypt. Uyai ne wala usap harap. Ha kajing sap harap kabas nyosi. Ula payah pok patok ru. Uyai ne ha kata kajing im kabas sida kajing haduk penalong Prime Minister John ka Egypt. Bagi ngai scam kajing ne John Joseph kam dai tang kata. Hanai ngitip bangi sikindo yo Joseph ru. Ha ke persai persemai nama kajing ne kejong. Ikan mau yo Daniel. Ha kalong benengkong. Ulat pu hala ka donut. Banam pentingit ya dadi daging bams im. Katang kadai kajing temu baik kajing kot jemur kajing nado bau dang kena. Nama lahi kaya hukum ta. Nalaye. Dai pa imei jong. Ha ka kitab Daniel kanong nangkong ngarkhot bapra ka kredi kata. Hanrai Daniel wal temu hala ka donut. Bau unom pentingit ya ladi. Daging bams im lani daka wan bau di.
Nama kata ulker pat ya orang bak kiurak ba umdai ban pentinget ya lade. Karai ka berskam. Walau dan hak ka jinglong rau hakaria Babylon. Penban syam la kala ya kata karai ka bulanang nadu badan kena. Walau dan hapo jong ka jing pet jong usim jong ka Babylon. Nebuchadnezzar. Buat untuk unang penyat ya katu kafeteria lah ni kerja kabam ru. Usiap tin. Henry udah ni luang tes yang si Paulus ni. Katakan dia ini jong uban penan buram yo blai hai kamet ke jong. Kadai ru karai ke jong pi wei. Ban penan buram yo blai hai syakri jong pi da kamet ke jong pi ka pidan. Nah kata kadau blai khat yang ni. Ka siti jong pos kinong rom kan nong bakat ar nyetip ya kata ki bobon na pedeng jong ngi yat snyaw gani bon sen kat ar iwai badar kawa ongkom ni naman kata nga kerpat ya pi ko para banget na kita kijing isnai ki jong blai ban it no ya la met jong pi kom ka jing knya ba em ba khoi ba bersau ba yo blai ka balong kan ki syakri ba kan jam sim jong pi ngani rakti ka tu sni ha shwa ban hiar ko jong ji pun baptis bagi sumar ko igamet jongi kong kujing kenyaba em hakmat jong blai. Pila ya ini hadu kene kalimat tolong kibe ini hadu kebukut. Kong Daniel boleh ini ha kata kajing long ko ke jong ban kwa ban penbit ket na kita kijing bam ke jong ke Babylon. Udan way prolog udah Adventist mentah. Nado udang kena udan ya kata kajing temu ba udah ban pas bie. Mentau la song tai na kam sarkar nganu tu kerteng ba snong ro na mitu. Ipai mai jong ugi long ke beduk. Kila ong mer de ban pep school no. Balik belah. Han rai kajing temu ke jong u kalong ba udah ban pas bie be. Ulai belah tat utrai tat ulai school tat. Hadu bono pas bie sisya utrai kam sarkar Shalom, baharin mentau song tai dai kam bau long beruspa bau dai ru wai ne kinong Kristian berat ba haka balang Adventist. Kani ne jong u haka kajing temu ban pendep ya kabi. Kai ka bangamot ban ong haka kabi. Na kam ta kini ki khon samla jongi ki balang puli. Pidan ya kajing temu ban ai ne kam tau blai. Pidan kajing temu ban ai ne kam ta kalawai la tha ai jong pi ba pin em kajing em ka ba kham sup ba kham keben kham bit kham biang ba pin la ru ban long u atiar la ni ka atiar na kam ta kam jong blai. Long bayai ne. Une wai ne kita ke pelok ke jonga. Uyai ne si syah kajing pule jong hadu bana pas bi. Wala ki wan ka ni yeng beduk. Ipai me jo ulang ya upap no ke skol. Ban Kristian kini ke para bobon. Nai wong em ngam la ban le kum ta. Ngahap hiban pendap ya kajing pule. Utrai si tom. Ban ubla artat balai skol artat. Ikan mau Yesus. Hai kapol udang dap khat arsnem garta. Haka bakilek sya Jerusalem. Ujisu udan ni kajing temu nado badang kena. Badhabawan wat ya wong kumnu. Ini pet na ka gospel kat kum Lukas kalong baar. Hane ka ong kumni. Wong pem syam tip bagadai nga banlong sapangki aki ru gejong pa jonga. Nado bodong khatas nam uladon kajing temu ko skam. Ban lai bandan hakakam ka jo pa jo ubah bane. Hadu kapor ka jing jenjar ka jing ka bu ha banyak limba. Na ka daw jo masyakem ka jong. Hadu bu na yap ha ka ding na Calvary. Ban kata ka jing temu ka pasyam ya ka rai mo syam ha ka pobre khna. Kaya ne. Na kata ka daw ni pulay ka ni na ka siti jong Paul si kebru kal nong ka ba khat ar ka khot ka ba ar ka bong kumni. Da ka ba khmi shaw Jesu. Ni khmi sya ka nuksa jong Jesus Christ. Unong pen long ba unong pen janai ya ka jingai jongi. Ubana marka ta ka jing kemen ya ka blabo akhmat jong. Wa syak ya ka ding pena. Udi ben ya ka jing le ran ba wa syong ha ka tikamon. Ka ket ublay. Kajing rai jong una do khat asnam garta. Ban em na ka bentau pa jo ubah bnai. Ban menta sisya udon ha ka ket habnai. Kalong ka nuksa ulong nuksa na ka bentau jong iwai piwai.
Joseph upai jauh Jesus Christ. Daniel upai jauh Jesus Christ. Job upai jauh Jesus Christ. Wat lagi tip yang tahu nong penim jongki kemula om ne. Job wangan sayo nong penim jonga. Bersayang hak hendau. Daniel ulayo si sayu Jisu hakapor kaba wan banyang bar kitu perlok jong ulangut ha kalawarding. Kajing ne ke jongki. Kalau kajing hikai nak minta jongi iwai piwai bangiru ngilong kebe ne hadu kebakut. Namane kajing temu ke jong blai kadon nak minta jongi iwai piwai. Uji suwa. Pimla banla ai ruem nalade. Kumul omantan kajing ne jong kini kibri bar khaji ki pobra lai no. Kajing ne jong ki kali tang kata kajing temu baskam jong ki. Hanrai ka bor banyai ne kadai kajing ai ka jong blai. Kam day na kabol jong bangalaban ne kumu advantage sa Singapore. Kam day kajing kabol jong pastor kapran na pastor nyauta ni jono hang ni papila banyai ne hakari jingai hadu menta. Kadai kabol jong muslim ko kabol Jesus Christ ulah kulan ban pa na menta jong iwe piwe. Kadai kajing angnor kajing terang ka jong blai. Bangin long ke biyai ne kan. Jisu ong akan khat ka ba hagalong bakat san gerhot kepesan ha gospel kat kumu Yohanes wong naba klamanga pimla le ai ruem da ka bol jong i sisiam ni mla ban im ya ka im jo ka ji ai ne ha ka ji khot ka jong blai ni don kam ya ka bol ka jong blai ni don kam ni jing ai ka jong u leng bang musim khoi bangin long ki ba ai ne habang Jisu ong ha gospel Yohanes kalong bakat saw ka khot bakat san wong la pi i janga tu sumari ki kum janga wong ring atep ba pi nom la ngaru ngan dua yu pa teu nai pi yu wai pat unong pencingan bong yo yai sa lam bat pi hala kerta da ga bo jong musim khoi tang da ga bo jong uhi bingila ban long ki bayai ne amen pen duai man la gasni na ka menta kane ka ni pisai bor ka jong yang ini lah kot ban buat je hanrai ni nomla ban buat je dah kabor jong ihi hanrai tan dah kabor ke jong blai ni ya pai tu kal danong kepala polis dang mentan na kasti ke ba jong Yohanes jong apa chau Timothy kal nong ke kong ke khot ba pra kawang kom ni na polis ke khot ba pra ban ngan penkut ke khot ba khandai. Nama kata wat ngau le ran ya kata kajing fly out try jogi. Bangem dai ban ngau le ran. Lam ne yang unong sak bendi jong hanrai tu ya syak sitom bar gospel ka bakum ka boru blai. Ubala pen yangi bau bala khat yangi da kajing khat ba khot om ka bakum kajing le jongi hanrai ka bakum kajing temu ba kajing ai jong uhi ya ka bula ai hangi how Christisu mansua kiya bam Ublay ukhat yangi. Nado kiya ki babam jukut. Ulat pulpa ya gani kasngi ha ka bangin syong hang ni. Ulay ilpa na bam jukut. Ya gani ka kenta bai ka por nyos ngau ya gani ka kubor. Kajing khat ka jong ublay kalong ban pen yangi leng ba ka bol jong Jesus Christ ka bola pharu daw mo sem khoi pan penchai bol yangi wei wei. Bangila ban kajing ka persobhai ublay bat bangila ban baru ki bam jukut. Do blan ku yangi wei. Amen.